Parlok baro ia ka World Environment Day ngi jurakhe manlau snem ha ka santerik jong ubnai jiliu leni jong ubnai Jun manlau snem. Ya kan ni ka sngi World Environment Day ngi jupendon buram leni ngi jurakhe ya ka kum kata ka sngi ka ba ngi ai kijing hikai batru ngi ai ru kijing tip sikipat ba kumno bakila badyada bat ban kumno bakin la bante lakam ya ka jing penjot ya ka Mariang bat kumta terter hakan dikesngi ka United Nations ru kala shim kata ka sinjam ka ba kongsan na kaliang joka ha ka ba kala ai ki jing pentip sya baro kiri jong ka perthai ba ka long ka bodon kam hadu kata bakin Pynneh bat pensa ya ka saudong saukun bat ru ya ka Mariang ha situlup jong ka perthai. Haus nem khat khandai spa nyupuar ka United Nations General Assembly kalabu ya ka santerik ujiliu lani ubnai Jun ban rakhi ya ka World Environment Day. Ya ka jing rakhi ya ka World Environment Day ka baningkong la rakhi haus nem khat khandai spa nyupusau bat ka theme lani ka mat pedeng kalong only one earth. Hagis nem ki bobot ya ka World Environment Day la penlong ya ka kum karensan ban yo ya ka lat ban wanra ya ka jingpen sapriang ya ka khubor ba kumno ka Mariang ka jongi kalong ka bodon kam ban yada batru bakan like na ka jing syakta ha ka jingpen jot ki ba bunjat ki ba kentup na do kali air kata ka air pollution ki plastik lani plastic pollution ka jing khayi tu ya ki marat ki mereng khlau lani illegal wildlife trade ka jingkiu ki ha keduriau sea level increase bat kiwei shu ka jingrakhi ya ka World Environment Day ka yarap bangin snguthu khambha ya ka rukom bat kumnu ban yarap bangin nang ban shna ya ki mat bat ki phang ban yada ya ka Mariang kadon kijing ya dei ka baya janba pedeng ka Mariang bat ubreu umla ban klem ka Mariang kumta ka jingrakhi ya ka World Environment Day ka penkan mau yangi bangim la banlong lani marway ha kani ka perthai mantau snem arajar arpuway ya ka World Environment Day la ai ka way ka phang pedeng lani ka theme kata ka ecosystem restoration bat ka jing don kam ka bakong san kalong ban reimagine recreate restore kata ka ketin nongway ha ka ketin khasi ka wot Pyrkhat Thymmai thau Thymmai bat pelong Thymmai kani ka phang pedeng ka penkan mau yangi bangi dei ban penwan dor Thymmai ya ka Mariang kejungi bat ban thau Thymmai ya ka saudong saukun kejungi khnang ba kan long Biang kum ka Mariang ka balong hakipor ki bakham menshwa na ka benta kani kejing temu ka United Nations kalabu kerpang baki snem kata nadu usnem arajar arpuway hadu usnem arajar laipo bakin dei kisnem ban yada ya ka Mariang kamut ayu ecosystem restoration labun snem menshua ubreu ulanang penjot bat shim kabu ya kispa kiba ka Mariang kala ai hangi mana kalai second ka perthei kejungi ka du no ki khlau kiba ka jinghe kamduna kat kamadan football bat ha ka spa snem kiba la no ubreu ula penjot no shiteng na ki jaka kiba ai jing ya ki jing thau ba kiba don ha kijaka khap duriau lani ki seashores shu palat sanpo persen lani sanpo benta jongki coral reefs lani kijing thau ba ha ki duriau ngila du no bat ngila bandu no hadu khandai pho benta nagisispa ya kita ki coral reefs kat hadu ndapoi usnem arajar sanpo ladangim la ban khanglat ya ki jingkiu ka jingshit ha ka perthai lane ka global warming ka Mariang kejungi kala syakta shikat day bat na ka por kala air jabo lane ka air pollution kala nang kiu ha ka perthai namarba ki dieng ki sit bat ki jingthung jingtep kila nang duna kat badang mi kisngi ka jingmi bon kala air bam khoi lane ka carbon dioxide kala nang jur bat kane kala pelong ya ka perthai bakan don ya ka global greenhouse effect kabalong kajing ma ya kajing thau ba baro ki badon ha ka perthai
Ubriu udon kam bat im bat udon kam iki klau ki batam ki ki wa ki jaka khap duriau bat kumta terter. Ka Mariang kejungi ka long kum ke jaka ha ka babaro ki jing thau ba im ki long ya jan ba ki ba kentup ye ki jing thung ki marat ki briu bat ki saudong saukun. Kaniru ka kentup ya ke jing ya dei kumbalong ha ki tu ki jaka ki ba ubriu hi uthau lani upulong ru kumban shu ai kerteng lani nuksa ka ba kentup ye ki nong ba lani ki cities bat ki farm lani ki jaka rep bat ki jaka ri jingri. Ka ecosystem restoration ka mutru ban khanglat ya ka jing penjot ya ka Mariang bat ban wat ki lat kilenti kumno ban penpai biang ya ka kumba kalong haki por ki ba menshwa ka ba mutru na ka jing penjot sha ka jing penbha Thymmai. Ka jing bun briau haki khapsor lani urbanization ka jing kiyo ki karkhana lani industrialization bat ka jingkiyo haki wei ki benta kala pelong babun jaj ki jingthung kintu jaj sundon bat kat kum ka kai pot jong ka United Nations ngila du hadu kumba nyau billion hectares ki jaka klau ki bayaran kat bat ka jinghe jong kari Denmark man laos nem ha ka jing shisha ka Mariang ka jungi ka la ban pen kalahi dalade ya lade kata ka bangi ong self restoration. Henry ke jing penjot syaba palat daki beriau badru daki karkhana ki babunjaj ki ba penmi ikal erbi ka Mariang kamla syu ban penkela dalade yalade bad da ka bor lejong. Namar kata ka phang pedeng jong ka World Environment Day mentaus nem ka khot ka wer yangi bagin shim ka senjam ban yarap ya ka Mariang bakan kela Thymmai shwa bakan dir ka por. Ngidei ban shimru ikarai bangin khanglat ya ka jingle palat liam jong ki beriau ki ba penjot ya ka Mariang ka bangi im bat ngidei ru ban khanglat ya ka jingle jong ki beriau ban penjot ya ka Mariang. Ka Mariang ka babha ka wanra shibun ka jing mentoy ki ba kentup ya ka khendau ka basaiso ki dieng ki dokha ki ba kham he bat kham bha bat ngiyo ru ya kal er ka ba kham khoi dei tang lada ngiyo e ka Mariang ka ba khoi ka ba suba ba ka jing im bat jing mentoy ru kan kham bun yo khun ben riu bat ya baro ki ba im ha slak jong ka khendau ka jing pelong Thymmai lani restoration ka la ban long ha ki ba bun ki liang kum ka nuksa da ki jing thung ye ki jing thung ki bala ban pen kala Thymmai biang ye ka Mariang ka balas niu lani ka bala syakta. Habadeng kini kisnem hadu usnem arajar laipo la ban pelong Thymmai hadu laispa sanpo million hektar jong ki jaka harengko lani terrestrial ecosystem bat ha ki jaka lani aquatic ecosystems bat kin penmi ki jing bentoy ki ban kot hadu khandai trillion US dollars ka jing pen kala lani restoration kala ru banweng hadu khatlai hadu arpun riu gigatons kal air ka bam khoi ka badon ha ka Mariang ka jungi ka jing yo nong lani economic benefits lingba ka ni kalat pen kala Thymmai kan kot palat khandai sha ka jing bentoy bat lada kamdon ka jing pen kala Thymmai kan wan ra pen ban lai sha ka jing du nong yingi ya ka Mariang la ban pen kala Thymmai nadu ki klau kata ki forest ki jaka rep bat ki jaka ri jingri lani ki farmlands ki nongba lani ki cities ki jaka shong lani ki wetlands bat ki duriau lani ki oceans. Kumbangi rakhi gani ka santarik ubnai jiliu manlau snem kum ka World Environment Day to ai bakani ka jing rakhi ka jungi gani ka World Environment Day kanom day ka jing rakhi ka batang sisngi ngi iba kini ke jelam me gehlia ke jungi keleng saudong kalong keri ke ba ublei ula kerku bat ula
the say ya kejing itenat jong kene ke Mariang hakari beit kejungi kumta kasyong hangi iwei pa iwei ke ei ke bangi dei ban le bat ke ei ke senjam ke bangi dei ban shim knang bangin yada bat bangin Pynneh pensa ke Mariang saudong saukun kejungi ngi ba kari khasi jungi kibun ki lum ki wa kibun ki kiwa kiba itenat aduk kata-kata kiba itiang aduk kata-kata ladang ngimnang ban pen ne pensa iki kumba kilong yo le se kapateng kebahadin kejungi kanom yo shu ban yu i gini kejing itenat ke Mariang kejungi kumba kidon kiboong ba kidon kiwe kiri le kiba mensyua ki itenat ba Henry na kadau jung kejing bomnang ban adakar lani ban Pynneh pensa ye ka spa Mariang kini kejing itenat jong ke Mariang kishudu no bat kishulong no tang kejing yathu khana pateng to ai begini kari beit ke bathiang kejungi kadon kat kini ke spa Mariang ke bau beleula the bat ula ai yengi to ai bengin shim kini ke senjam ke ba menta bangin Pynneh pensa ka khnang ba ka lawei bat ke pateng kejungi kan yoi ye ka jing itenat ke jongka kumba kalong menta ka khlam COVID-19 hakawai kaliang kala pensunguthu yangi bakumno ki dieng kilong ki telong ki ba penmi ya kal air oxygen bangila bandring bat penhiar mensim kalong ke bakordor hadu kata-kata hagajo keru komru ki ki bakhoi ke bangila ban pendon kam kalong ke bangidei ban tengkai kat bala ka kai phot jong ke United Nations ka ong bakumba prapo benta ki ki bangila pan pendon kam man la kasngi ki tuj ei sya ki duriau pat ki wa klem dala bangin pendon kam satya yaka kajing pensniudur ya kajing itenat ke Mariang lani maltreatment of landscapes kala penduk jaj ru ya ki bebun jaj ki merat ki mereng ki jingthung jingtep ki badon ha kini ki jaka kumta kenang bengin yo ikalawai ke basngan ngidei ban shim ya ka sinjam bangin kin kor ya ka Mariang bat ngin Pynneh pensa ya ka kat bala la ibor kumta ke jing thumu jang ke ecosystem restoration lane ke jing penkala Thymmai ya ka Mariang ke jungi kalong bat kadei ke bakhlain bat baro ngidei ban kershan ya ka namar baladang ile kumta kamut bangi yale ban thau Thymmai ya ki babun ba ki jaka ki ba omla ban pendon kam shu lane ki bala shu i shra bat ki bala sniu da ka bangila ban penkala Thymmai ki jaka ki bala sniu bat ki bala jot kamut bangila ban besa ya ki babun ki briu ki badon kam ya ka bam kadi bat ka kam ka jam ka Biang bat ka ba ai jing mentoy ki shu kani kala ru ban yadai ki babun jaj ki jingthung jingtep ki merat ki mereng ki bala jandu jaj ki ba em bat sa ha ki lum ki them ki wa ki bat ha ki duriau mentau snemi ko World Environment Day program ka bahe du an pelong ha kari Pakistan bat ka sarkar Pakistan ka thumu banthung palat 10 billion tili ki tenrai ding lane kata ka baki ong 10 billion tree tsunami mentau snem ulong ka jing sedang jong ke United Nations Decade on Ecosystem Restoration ka balong nadu usnem arajar arpuwei hadu usnem arajar laipo hakini ki shipo usnem ki banwan ka United Nations da ka jingis no akti lang jong kiri ka perthei kinong yetrei lang lani ki partners bat ki briu ki badon ka jingkit kli kin yetrei lang ban khanglat ya ka jing penjot pathar ya ka Mariang bat kin yetrei lang ru kumno banyada ya ka perthei ka jungi na kata ka jingkala ka sun beneng lani climate change laju rakhi gani kesngi da ka ba pelongi ki babun jai ki program ha keleng ke perthei kum ki program thungding ki program ban pungkhoi ki lum ki wa ki ki kshaj bat kumta terter bat ha kini ki program laju yishim bentaru shitrhem da ki babun balang ki bakentup na do ki khna school ki khna college ki dorbar shnong bat kumta terter Henry mentau senem nak kadau jong ke jinglin shop bating jong ke ka khlam COVID-19 ha keleng satlak jong ke perthei le se ke ne ke jingrakhi ya ka World Environment Day mentau senem kanlong no ha I rukom iba compare ban ye banujor bat ki wei pat ki program ki ba jupelong ha ki wei pat ki senem mentau senem arajar arpuwei da ka bubu akhmat ya ka phang pedeng jong ke jingrakhi ya ka World Environment Day
Kabadai ka ecosystem restoration ke unit jong ke NSS St. Edmunds College kala shnai ki poster ban pen priang ya ka khubor jong ke jingdon kam ban Pynneh ya ka saudong saukun lani ya ka Mariang ke jongi knang bengin la ban poi syakathong jong ke jing pen Biang bat penbit ka bapura ha ki liang baro ki volunteers bat ki program officer kin shimkhia ban thungi ki dieng lani ya ki nugi jing thung ki ban yarap ban penwan dur Thymmai ya ka Mariang ka NSS St. Edmunds College wat hukum kene ka jinglong jingman jong ka pertheiru kala ban rakhi ye kisngi bapher da ka bapendon kam ya ki teknologi ki bakat kum ka juk menta ka bang ki khot ki online tools khnang ba ki volunteers kin la ban yo bat ban wat jing tip ha ka be dei bat ki kam ki bakta ya ka imlang salang ban penbej penbit penbiang bat ban penlong ya ki program bapher labu jingmut bayaki kam bat jingthmu jong ke NSS lane ka National Service Scheme kan long bej bat kan yaj rengkat kat kum ke jingdon kam jong ke por bat kan plilat ru bangin la ban im ha ke ne ke por ka baki khot menta ka new normal lane ke jingmilen ka Thymmai Komuniti perlok ba mencem snem arjar arpo bat mentau snem ru arjar arpo wei nakadau jong ke jinglen chop jong ke ne ka klam COVID-19 hasat lak ka perthei te ka shem jinjar yingi ka shem jing yingi bangin ya lumpai ba bangin ya don lang shibun bangin ya pendon buram lane rakhi gani kasngi World Environment Day hendai ke ka bangila ban le na ka liang ke jungi shimet ka long ba ngin buram ke liang ya ka Mariang ke jungi ka jing buram ke liang ya ka Mariang ke jungi ka long kala bande ki benta bangi ya thungi ki dieng ki se lane ki sentiu ki skut ha ki compound le jong ki bangi don khnang bangin long artat kata ka jing buram jungi ya ka mei Mariang te hagani kasngi ka benta kum shi benta ban rakhi gani ka World Environment Day lane kata kasngi ban Pynneh pensa ka Mariang ngadon uni utun rai dieng bangan thung benta kasngi kum ka dak ban rakhi ya kani kasngi World Environment Day arhajar arfuwe Sakui kamat ke ba kongsan ke ba ngakwa ban pasat chepi ki parlok ki bepet igene ke program ba kumbaki ong ka ketin nongwei ba nature does not need us but we need nature haka ketin khasi ngala ban ong ba kamariang saudong saukun ke jungi kamdon kam yingi henrei dei mengi ken ki badon kam ya kamariang kumta ngide ban Pynneh pensa ya ka khnang ba kan long kanuksa ka babaha ya ki pateng hadian habut